Kanilay ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor man ka step ka apo atare uyayong kilong. Hagas ni rakhi ya ka civil service de kintu mintirang badu kari Narendra Modi ba kikam kiniban ban nimi pin ba ka jingetli jong kari. Khalat no uminti ramba barim ka jilla Meghalaya uba jidi ramba hingasni thau ka sarkar jilla Assam bat ka sarkar jilla Arunachal Pradesh ya ki khar atli ki district level committee na ka benta ban pinbe ya ki jaka khaput jong kini ki atli ki jilla bat pentip umintri ka not arts and culture jong ka sarkar jilla uba san bosulai ba onte ya ki mot sanam jong utirot sings im ukyang nongba bat upatugan sangma state central library ka khubor ka pabnya Menteri Rambado kari Narendra Modi henen kesni ulaong bakari kamdei banyapin berkajingi terli kejongkam. Ya kini Narendra Modi ulaong haba ajingkran haka Prime Minister Award for Excellence in Public Administration haka Civil Service Day. Narendra Modi ulaong ru bakari India latei da kitu kibriyo kibabot ya kementra ka baong Nation First. Shosho Narendra Modi ulaong ru babaro kirai habai dei bat kikam jongkari de banshim ya ki aka ki batei bat ki bapinya terli ya kari. Menteri Rambado kari ulak kenturu ya ki civil servants jong kari bakin nyalam ya kari syak kadang ki bakam hajurong susu. Menteri rangba barim jong kejela Meghalaya uba jidi rembai ulak lat no henen kesni. Nakaliang menteri rangba kejela ukonat kesangma ulap ha ya ka khubos ngolem halor kejing klat no jong uba jidi rembai. Ukonat kesangma ulap penpau ya kejing songsi halor kejing klat no jong uba jidi rembai. Bat ulaong ru ba kejing klat jong uba jidi rembai kalong kejing do kapakrau ya kejela. Shushu ukonat kesangma ulaong ru ba kejing no senyang jong uba jidi rembai ya kejela Meghalaya onyai pertu bat yai kemau da baro kinong Meghalaya. Kumanchpin kemau lakaya uba jidi rembai haka afun ro tarik urisau jong usnam khat khandai spal lai pusau bat ulalong uwe ne kireu san perthei ba pau bha jong kejela Meghalaya. Uba jidi rembai ulawan na kalongi yang longsam kabaduk bat da kajing trei sitom ke jong ulalong kum menteri rembak kejela Meghalaya haka khatsan tarik ujeleu jong usnam arjan reu. Ya kemet basa jong uba jidi rembai on tep lasai kesngi ka aflai tarik uyayong. Ka sarkar jala Assam kalarai ban tho sya ka yeng ka shari bahakli do jangkari ka Supreme Court ban kerpat naka ban sya ban ai ya ki Aadhaar card sya ki arpu pralak ngut ki nong song snong jong kani ka jala ya kani ka rai la shim ha ka jingelang bat ka kenhun ki menteri ka blalong ha gauti kat kum ka khubor belayolung da ka correspondent jong ko All India Radio ha ka pol ba thep kerteng ha ka thup jong ka NRC ki dan hadu arpu pralak ngut ki kerteng jong ki brio ki badan jing atatin bat umpat la ban penrung ya ka kerteng ka jong ki ya ka kerteng jong kini ki arpu pralak ngut ki bladep lum lahap ban syui shwa kumtu bat kumta hadu menta kini ki kerteng jong ki arpu pralak ngut ki brio kimpat yo ya ki Aadhaar card ki jong ki ha ka jing rakhi ya ka azadi ka Amrit Mahotsav ka office jong u district medical but health officer Southwest Garhwal district henen ka sni ki lapanlong ya ka Ayushman Bharat block health mela haflau school jong ka gagagre upper primary school ka bahaba zigzag blong kani ka health mela ka bashisni ka long na ka benta ban ajing sumar ya kinong pang jong kani ka district da ka bakin thop lang ya ka NCD bat TB screening ka counseling ka wellness ka clinical care ka laboratory ka drug dispensing center ka information education communication ka COVID vaccination bat kiwe ka jingthmu ba kongsan jong kani ka health mela ka long ban ai awareness program ki pat ba na ka benta banyada ya ki jingpang ba pher lembat ka jingyo jingtoy ya ki health services bat scheme ba pher bat khamtam ban ai jingi kai ya ki khon samla halor ka jington kam ya ka kot ka khia lembat kiwe ka prescribed right to income and maximum equity ne ka Prime Meghalaya haringkat ka jing trailang bat ka German airline Lufthansa lembat ka kinhun ka jongka ka Health Alliance kin sapalong ya ka signature impact week ajar RPR la shai kasngi ka arpulai tarik uyayong nadu ka por ship hobeje mistep hadu nre beje janmit ha ka ba ha ka ni ka program on sawan manya shimbenta da bon ki officer jong kitna ba pher jong jelam kani ka impact week arajar RPR kadai ka shlem ajing hikai ka ba on sawan man ajing hikai da ki barkor batibet jongka Lufthansa group lembat ni ki ki shlem ajing hikai ki bansa ajing hikai sheki katukat ni ki samla puli jong ka jela ki bala sajit terpang na ka benta banyo jing hikai halor ka design thinking lembat ki de ki kam kani kadai ka All India Radio Shillong ka bolam chepi ya khubor ka sarkar jela
sambat ka sarkar jala Arunachal Pradesh hinin kasni kilarai ban thau ya khat atli ki district level committee na ka banda ban pinbet ya ki jaka khaput jong kini ki atli ki jalam ya kani ka rai ban thau ya ki khat atli ki district level committee na ka banda ban pinbet ya ki jaka khaput jong kini ki atli ki jala lashim ha ka jingalang ka ba ar jong ka chief ministers level meeting ka blong hinin kasni ha ga tim Umintri rang ba ka jala Assam Himanta Biswa Sarma lemba ka Twitter handle ka jong ula pentip baya kani ka chingpeng bet put jong ka jala Assam bat jala Arunachal Pradesh on sale nokloi bat ulaya thuru ba kini khal atli district level committee kin sa pelong ya ka survey na ka benda banwat ya kilat kilinti banyo ban penbet ya uput usam jong kini ki atli ki jalam Umot salam jong ki khawat kari na kajala Meghalaya utirat sing sim ukiang nongba bat patugan en sama kin sayang rasong da kadur bapu bapiang shu andalashna da kadurmat barat ba hasenda jong umot laidong State Central Library lasdang ka jingurip da uba sanbo sulai menteri katnat arts and culture jong ka sarkar jala ha ka jingdon lang ki officer jong ka sarkar jala ki bakan thup ya ba Frederick Arthur Kungor commissioner and secretary arts and culture bat ikong WAM booth director katnat arts and culture lemru bat ubari korong ba jong kejala uba Rafael Wajri hakabala IT ban start duri ya kita gitu rumat batmai ya umat laidong bajrong kensieng on sabenrap da kedurmat barat ba jong kilangut ki khawat ba paunam ringkat kerensan basinna na kabenta ban kintiu buram da kisiruyang sentiu hakasmiling khosnem jong uwei pa uwei na ki khawan Ubat sanbo sulai menteri katnal arts and culture jong ka sarkar jala ula pentip ba ka jinglut jingsep haka baha ka baningkong kalong haka dor balai pholak tingka haka ba katanat sarkar kan sa pinbiang ya ka baha badang budin hadu banda dapura lak kmilinti baya ka durmat maningkong on pendap no hapo kilai manai ka North Eastern Hill University ni Nihu hinin kasni kala penlong ya kejingalang bat ki principal jong ki college jong ka jala Meghalaya banyak ren halor ka Common University Entrance Test nakalyang ki principal jong ki college jong ki jala kala penpawi shibun ki jing khamtam lay habay day ba internet namar baya ka entrance test jong ka Common University Entrance Test hub le lemba ka computer shosho ki principal jong ki college ki ba na rilom garo kala penpawi ka jing khamtam lay habay day ba ka jingbam don ya ki test center ha ki day ki jaka Nagalyang Vice Chancellor jong ka school ba nihu u Professor Prabha Shankar Shukla ula pentip bakin seklan bah halor kini kijing bat banpin bet ru ya baro kijing don kam Nagalyang UPRO jong kanihu uba Davidson Pingrup habakren bakilap thai khubor ula yathu bagani kijing lang kala sim ya karai bade banpin long bet ya ka Common University Entrance Test shosho uba Davidson Pingrup ula ongru bakade ka kamram jong ka sarkar jala banpin biang ya kini kijing bat banyakren ru bat ka National Testing Agency ka papelong ya kani ka Common University Entrance Test ka jing ya ketika ya la covid hakari hadu hinin kesni kalapoi syaka shispa prap nyau kulur nyau lak teli ki covid vaccine deus kari kala sakhiru ya kejingdon hadu ar kulur sanpula ingut ki bla shim ya ketika ya la covid jong kawat ke belingkong na kebenta kitu ki badan ka kerta jong ka khat ar bar khat sausnem kajingdon ki bakot na uniu khunyang chingpang covid khat khandai ne ka recovery rate jong kari ka long khandai pupra pa nyau phun reo na ka shispa Kariru kasaki sa siyajar aspa lai puingut ki balakot no COVID khat khandai tang hinin kasngim. Hadu khat lai tili kisnong kila yo jimentoy na ka help mila bala penlong da ko office jong ubidio million block hapom lakrai rang bibi hinin kasngi. Ya gani ka help mila la penlong hapo ka jinglam ninti jong ka National Health Mission. UMLA ka nongkrem constituency uba lambor malyang lolong kongsan baru MDC uba RV lingdo lolong usumbut kongsan. Haba ajikren hagani kasngi uba malyang ula yero ya katal ka koy kakya nakabenta kani bat kentu yaki ban pelong susu yakum kini ki help mila haki wepat kisnong kitau. Komisi benta bentun krea ya ka MLA election ke bansolong house nam arajar apulai haga jella ka sensan perthai jong ka NPP lane ka National People's Youth Front hinen kasni kelayo ya ki dekhot ki batmai hariboy district haga ba state president jong ka National People's Youth Front uba kitbor nongrem ula penbam smai ya ki dekhot ki batmai jong ka NPYF hariboy district kari ka jingalang penbam smai ya ki dekhot batmai jong ka NPYF hariboy district kalalong ha parish hall nongpo haga ba Laidon lang UMLA jong ka jingrang uba S Sotun ke MDC jong ka Umsning ka kong Magdalene S Molong UMDC ka jingrang uba Victor Rani kedekot jong ka state NPYF lembat kinong yalam jong ka NPP ki bana Riboy District bat na ka jelam
Kato ka khubor kalakut ka bawan chipi nak studio jong ko All India Radio Shillong, but second yet por ni saya so but ka Delhi station nak benda khubor haktin Hindi, but both parts of khubor haktin Pareng. Kani ka day ko All India Radio Shillong.